Halo lah, day kapur sempat mentas ngobha banyak sempat no you to like but you subscribe button. Ya gitu ki breu ki bempat ju subscribe ya ke channel jung ibanil ngobha banda bat tu ka phone bat do bel kum ni sempat nak kum tah ada banda pa mi pak ka phone jung phi ma nai pen pat bre ka phone jung phi ngobha banyak like no basuk haban press tu like button like no dum dam subscribe no subscribe pe ka video jeng ibanil man bapen mi ibanil ma pakum juru ngakwa ya gitu ki brio bampat ju comment ngo haban comment gitu ki ba comment ni ki di ban comment beng arsha te hoy ngatai chol ngini challenge ka ngata ngini penyo ya kani ka video hadu 1000 comment haswa ka arp saw kenta ngila ne em 1000 comment hapo ka arp saw kenta comment kumno ru ka ba fikwa apsia comment u h ne u e ne u b ne comment kumno ru mo ha pa ba tengi lapai temo bania penjau mulu susu ya kani ka jingruai ka basngo tenat ka ba kerteng what ju ai daw te pisiaru su ba what ju ai daw se what ju ai daw haba pidon kano ka man hapo ka jing em ka ba phinle la pidon ka jing thumu kano ka jing thumuru what ju ai daw yo ngata ka masina po ngap yo mi tamanya puk bat kynthei bat shynrang takadaw jai wat let shay ngini pet ya kani ka video bat kum ju ru so bhat mo da bat du tu bel bat lupa pat adi sempat be kum tu ma da sempat tikna ubani la bat du bel kum sin la bat bani du bel la ngom la kum la SOHKHMOW wit ni video la SOHKHMOW tikna dam SOHKHMOW ru SOHKHMOW wit tikna hot te pat ba ngini ber mulu no tuk tak yang ni ka video mentak ka ba kerteng what ju ai daw bala pelat du hapok ka channel jong joelan pariat hi te nongring la de iba amas dos jingi baler tundu ba amas jingi ma te bakum juru la roi lang ba wanjop sohkhlet upara jonga hapor ngi yalit shani stay kam ki ngi yalit lang habang ya pang lang nga ba wanjop ngi dan hapo ka jingpang mentah rengim ju ai daw tomo mat depth tu ka pang ga ike bro khai ngin jam se tomo mentah balai tu ka pang ngin lem na tu pang khruet adu bel lam tu ta nai khruet du bel to hot te kampen slam pai ba ta chol ngines dang no ni reaction video ngan sebut ke link jong ka ni ka video ru hapo ka description jonga te sali check iki ma mai ba jam ta chol kampen slam chol ni pet no dan kawei ka news ka basmo tanat bangannya thu efisia ka dai na mentaki brio ki badan sap ha kam so jan belum kum kini ki so jan lang ban pyni ka sap jing so jan jing ki kan kum fashion designer ki aka kum tu la ni ya ki brio ki badan kata ka jing thu jung ki ka ba ki kwa banyat rynsan belum kum ki model ban le modeling namar ba ka modeling mentaru kalakio peki khasi jungi kum isanwa ka surang iaid if kilak poi shadu shalwar mata kilak penikai kajing kamai jung kiru ka bam kai shu kajing kamai jung ki ma kidiki khasi jongi ki bami nang ni takadaw akwa ban peni phi kani ka video han get tak pet kani ka video ini pet langan batai de ngai phi siama butterfly collection ka brand badang mi mynshym snem bat badai trai ru ki khasi jongi hi kan pelong ya ka DAZZLE vision fashion week haka khat santering u April mentau benai hang thia po Yalana hotel Laitumkhrah shillong ban ailad iki kynthei bat ikin shynrang badan kaman banyat rynsan kamumut banyat modeling ban pyni ka riam ba pher bala su da ki designer ngi khot ru ya phi ki designer lane ki badan ka sab ban su ya ka riam traditional lane kino ru sgoba ban register unsa jied laingut ki designer balong ki nongjop bat kinyo ya ka prize money ka balong san phau 1000 tingkah lai phau 1000 tingkah bat ar phau 1000 tingkah tama ani so tanat tama te sakwali ki dengan sebut baru khot hapo ka description jonga ma fru ide if bede fashion groom iba pen pet ya ka pen riam if ma bat kumjuri wanda nongbri ho bede ru fashion judge te number phone baru khot ngan sebut pa description jonga te kampen slam tama ngani le reaction no ya kan ga jingrai ka bekerteng what ju ai daw joelan pariat but wanjop sohkhlet mama wanjop para bayo pang ba wanjop tachal klampen slam shoot ini sedang no dum dam ma hey let's go joelan pariat but amos shooting jungi bareng video shynrang video amos tetema
yang monggi ki berkhoi jalun berkhoi sisya ada beli kam he bahar What ju ai daw mar lokal Kila ban posha katong let the pivi treshidong Hey Shibun gizingling Ngamaya ai per kum on jab shibun gi jingli mdere shibun gi jingli ai walle kai kastai ni wanjop jengi Dari lengan ngompes ngam Kalawai bapenai Nan jay kem jing shedih Nan yai jay menon Klam jing arbanya Shurong ben bangan la Jing lenga hamban Shurong ben ai Ba SOHKHMOW dan hang ni video Katong Tay SOHKHMOW orang yong Walle kai banil udan hani video Tay ini om banil tu Aish Walle kai banil udan Hajingin pimut ban le chano Yalawe ba pernai ba pinyo pimut le kumno Sosat Kajingi sosat Don kibriyo bang kwa ban tre shitam jing sosat Yeah Kajing tre shitam kade kawei kan Henry Hoi Pihap tre shitam bat pihap shalak ru Tre shitam bat shalak ru bat phin kiêu Hisu nampai ba berkhoi Namar ngai je pisang kwa phin kiêu lun Tre shitam bat ka shalak Takada what ju ai daw re What ju ai daw yo ngalau du new bel na rendang yo kharwet takadaw jai sngap bai ka lyrics stonat ba joelan ni handsome guy tough guy kum John Abraham kum ba ni nganong Malada pimut shisha Nante papa utrai na lorun plebe ya kalat Namar katangi hapan nyapan klan gijing duai Klan gijing duai Ayun ay borlam nanti sya kajing syai Nisia argut longkum tombu Jerry ngo bhaban comment uno balongkum tom uno balongkum Jerry ma hangno khodai hangno umyau tes ngo bha sai comment ni mapisia pat ba ai daw ai payah ni ai tumo yo hap tu kamera Pera so speaker simple What ju ai daw Ngai What ju ai daw Ai bawa jok ni tu mau thap man sibet store ta iya na sekarang kai pi jokes pet mau fishim serious bangongan thap one job di para semua so jajai tom le tambah kum bangongan pisa ka jingrali ka labang meluk lupa henry bani lu suliat tang ni su ai meluk tang tuk tak entah what ju ai daw sungubang bangan ni jurai ka meaning galong ba kini sia iba one job ba di ba joelan gila ya kia ba Henry kim kuara ban kiu tamaki takada gis pemi kini ke jurai ru khnang ban ai ka mynshym ya pisia ru ba phinya kiu what ju ai daw what ju ong ba ngamla what ju ong ba nil ani ban le ni kam kadan kam pisa kadan kam kum tamta lada ngam dan pisa ngadan tangkat ni khniat pisa penan kam ke ni tai pisa khniat bau malu malaru balai ngin trai bet ngnya bis kathong ni hap lada ni kwa ban le kan no ru em la dang ya bis khmat nam kalat kalinti kan supply ban pen klan ka jing duai te kata ka de ga mien theng kan pen klan ka jing duai namar ba uso
un up yang tiu so ka jingjop un up be pi yang tai dale leru kembang ong ai pisiang ali nado ki per bangas dang de YouTube trai ngadang dang de ki sisi arspa lai spa subscribers nga shoot ong be ani ngakwa baki nong kini sia ki subscribe yang ngakwa ba ka jing im ju ki kin le ba kin kiu takadaw kon bani ka jing rai ko baki rai mentaru ki ai men sim bahaya pisia barok haj ba phin ya kiu hang ni ha perthai kat ba phidang im marle ba ngamar ba kenma ba phiwan chni perthai phiwan bat kenma ba phiwan chni perthai phiwan kum udupai kum ukhundau ne kum ba phi ong phisia kum no bat phenali phar phli phai kum tahi takadaw le ke ba bha banta le ke ba phin kemen la shali sisini lada omlong ru what you think, what you key, what you smear. Chu subscribe be ka channel jung ba nil supen SOHKHMOW bai ma bar hot te hot ila pusha bakut jung ni ka video te ade ras marambo ba ni bala phu sep ta hari sum no pat long sum ran mar ngang sngo ba su khriat ye ta ka te pat long ra handai tang ba handsome te wa lek ajin handsome te tamo shu ong mam dan masih ta sai masih la mi su teman pok tu te hot ila poisa bakut jong ni ka video tengah ko man ong e pisa ki pat ba ki ba e jo ngai ki ba thon jonga tingin sikendo pada ha ka we ki sngi but ngai je pisa bro di ante de so tonat e ka pisa ya kondo ngai daling puting ta chol kembang e jipen kut man po man ka pori man ka por kembang e jipen kut tengah ko man kudu e pisa baied jong what let's say syai ai ti la jarang plan ni video ta chol